ngau pencingan siyang pliang ayang hakmat kaket kajing ayay kupa ubah habaning harungkat kisaki kibadan hakani kasungi hakadonut bapendem bat basngaurit ya kajing kraw kajing mayan kajing start play ubala yalam ubala batin bat sumar yang hadu kani kasungi bangala bangan yeng ban ai yala kajing smai bat kajutang ka banga kloy ban shimti yapi bananga dengan ban long ka tengah jonga kumba ublay ula ai yapi hanga hakani ka apu pratarik ukala lengkat jong uslam arhajan arpulai nga ai kajutang bangan long utenga jong pi ban iet yapi ban syong ban sa ringkat bat pi ban ya ringkat bat pi ban long hasinda jong pi lenter kalenti kajing em apring kajing syam bat kajing yekendu labha lasniu lakwat nakia ni pang lashdom lah kaspa ni hakakerdu ngakular skham banlong uta ubri ubapi shim ubakmi lenti yanga bat kumba ublay uai bor yanga ban pen dem hok yala ka kamram bat ban shim ya kajing kit klip tat hadu kajing yapi kan pen yakla yangi nakani kapatai kat bangi dang im ngakulas kem ban ri ban sumar yapi ban kershan bat ai men sim yapi ban tay yakalong ying kabash shepting blay bat kabash shakri yau dala kajing im kajing long bat kajing la baro kani ngapla bat ngaduwairu hakmat utrai ujis bukan rat bat unong pening jom nga kaiban na dingan nga padian niya kajupan lak kabapi upan shingan siyang pliang pila khli hakman kakhat kajingay ublay uba ukpa uba habaneng pat kajing don rengkat kisaki hakani kasni kumta ngaru ngapla banga koloy ban padian niya pi upan shingan siyang pliang kum utenga jonga bat ukhli hakajing em jonga hakane ka apu pratarik ukalal kot usnam arhajar arfulai ha ka jinglong ka wei ka do ngaru ngakular scam ban shong ban sa ringkat bat phi ban buram ya phi bat ban shakri ya phi kum utunga kat ba ublei ula ai ya phi hanga ngaru ngasmai bangan long bangan shong ngan sa ringkat bat phi ha kiba kumno kijing sham bat kijing yakandu kibangi dei panya ilongba ya kababha nesniu laha ka kot ka khia ne ka jingpang ka jingshtam laha ka jingdap ka hai ni jing ka du ngashanya ba utrai un ai bor pat jing start bangan long ka tanga ka ba pendon buram ya pi dala ka gm bat ki jing trai jonga baro ngin yai tei ya ka yeng tat hadu ka jinyap hi kan penyakhlat yang ni na kani ka pathai ngaduai ha utrai un penla yang bangan long ka briu ka ba ukwa yang panlong kani ka long ka jing paka bat ru ka jing duai jonga hakman utrai kanrat bat nong penin jangi amen.
world, 'cause somehow you're the girl standing here in front of me tonight, dressed in white. Nga ay kani kasati kum kasinjat jong kajing yate kabanga la pelong bat pi kabanyai penken mau yangi halakasngi bat kajing ie kanyai long kanong rem bat utalai bate yangi baro kisngi kajing ie I choose you for the rest of my life. Every day I'll remain right by your side. Ngaro nga ay kani kasati kom kasenjat yala kajuban kaba nga lapenlong hapi kaniru kanlong kadak kajing yai pen kan mau namar kajing ie kawan ra yang isya kani kasngi jong kajing long kawai hakmat ublei bat bakan yai te song yang i baro shisi kajing im jangi La pendep ia kajing semai ia kajing te jutang kejoki hakmat utrai pakai kajing dawa juga an pakai kum kata kepori kepala penku pengadon hari sengi ban yang ban penbena sepi baru pensingan sang yang ban la kilong tu yang nak ditap lagi. We will go from this day on, take this world and make it ours. You and I, all lifelong, we'll take this world from this day on. From this day on. And we'll dream out loud. Take our chance, take it now.